Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shnong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Lympung ki Hynriew tuli ki Shnong ka bakan top ya ka dorba Shnong maukar, soson, wa engdo riat samtia, mission compound, bat ka wa thabru. Kilapan pau ya kajing Pyrshah hadian balayui leng baki nang pathai kubor baka sorkar kadang wat ikilat klenti ban pleno ya ki artili ki kat khayi ki bakong santam hakani ka jela ki bakan thop ya ka Ïewduh bat ka polis bazar haka bedai bakani ka phang ka Lympung ki Hynriew Shnong haka arpun rek matabana jemmang arajar arpo kalalai IT de ka dor khas haka deputy commissioner jong ka East Castles district ka kong mat seudor war nongbri ban pan pau ki kat to kat ni ki daw ki ba kum ka Lympung hi kampat idai ya ka sorkar bakan susem kerke hakdak ya karai ban pleno ikini ki artili ki kat khayi ki bolong ru ka pleng ja jong ki babon ki nong Shnong jong ni ka jela habang yi ha kubor ka sarkar ka mat ban khat ple ga yo Ïewduh is Bazar ra pun ki jimu jimu marba jingpang agri India ga lang kiu ki la ple ga yo ti ka ba babon man yo wan hat jing septin ru long ba yo ki wan brio na ba ni kle lang brio dong nim tip brio wan na ba ki dong jing pang na kan nak ta ka daw mi so kya ba yo tam ile ki wan ya lembag Shnong dong kok Lympung mo kar wa indo commission so son wa indo tetang bayan muturu kumut ini jing pang kala ban por ni we si we tingla kulong tinglang kerke mangin ai jing mut sarkar ban kalian ke jomi ni so empat dai ban ki ka yo ni bisa kat kum kalong ta ti nan yang ka health advisory ti kata tak de ka call hi jong ka sarkar ni man su thu shai ba madar rang mut man pli ke yo negi tu ki kendon ni on the protocols mo ni bu ki bri pm bu na ki kimbo abam bu tum ka lam jing e ka lam jing pa ki sarkar kam la bne tan ma ka man power jing ka dina pala inong trade dina kumbang la kun pau ne dc ni on ba ka yo ka dan 800 jakaban mo tandang no inbu majestic gens pomut na sa ingin yo kapti pa naman lati gibri jumna buona ki hite kim ko ngo fi kiya roman ki jom ki jom soto kata ka wan lam tinge ki wei pat ki be bot mon ki ya disi i ong ba sutana ngi lon lam ni ki jing a jing mo jing ni ma ji ni jing a jing mo jing ni kindang ni Shnong hi sarkar but ek bangi ajing mut lembai disi ye kanir in pinsno sik sarkar mana kalian Lympung idon gini jing ajing mut kowe jing ajing mut jungi galong ba kunta be namar swaban plie de jing fuan plie ga yo nang kam pun khoi mar mata pa bun banai la sukhan dalam kamban ai ka sanitization ni ka man siat man ai disinfectants ni tai no dawai rang bagi balik bawan ru kinat ni lagi wa kita jing don jing mal seng tu di bam long su la pot dan kaman red kita so ni ha